Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai Nongkwar ha ka Sri Thohdieng ki la leit ban tur sha ka KHADC ban pan jingshai halor ka jingshah weng kyndit u rangbah shnong u Bah Rapbor Roy Thangkhiew ha ka 13 tarik mynta u bnai. U Bah Wanseng Jyrwa, Deputy Rangbah Shnong, u la ong ba ka jingweng ïa u rangbah shnong da ka KHADC ka la buh ïa ka shnong ha ka umdum bad kane ka jingleh jong ka KHADC ka la pynsuba ba don aïu re shalyndet kane ka kam ba balei ka KHADC kam shym peit shuh ïa ka jingpynshai na ka shnong. U Bah Wansalan u la ong ba ha ka 9 tarik bnai ba 8 2009 na ka liang jong ka shnong ka la ai jingpynshai sha u Syiem bad ka KHADC halor ka jingai ïa ka no objection certificate ha kaba ïadei bad ka Bazar India ïa u Bah Shanbor Roy Thangkhiew. Hynrei ha ka 13 tarik bnai ba 8 2009 la pynmih ïa ka hukum ba la weng ïa u rangbah shnong bad la thung rangbah shnong shipor ïa u Bah Morris Lyngdoh Mardon. U Bah Wanseng u la ong ba kum ka shnong kan ym lah ban pdiang ïa kane ka jingleh jong ka KHADC bad mynta ka sngi ki la leit sha ka KHADC ban pan jingshai. Haba ki la kynduh ïa u CEM jong ka KHADC u Bah Tiniwal Dkhar bad na ka liang jong u CEM u la ong ba ym don jingtip ei ei ïa kane ka kam. Ka jingwan ka jong ngi hangne ka long ba ngi wan lang ki rangbah, ki member jong ka executive committee jong ka Mawlai Nongkwar bad ki seng longkmie ryngkat bad ki nongshong shnong jong ka Mawlai hi baroh khoit kiba don kata ka jingsngew kyndit ba ngi ïoh ïa ka shithi ka hukum na u Syiem Mylliem ba u ong ba la pynkheiñ noh ïa u rangbah shnong jong ngi i Bah Rapbor Roy Thangkhiew ha ka 13 tarik, kata hadien jong ka sngi shuti. Ka long kumne, haba ngi la leit ïakynduh ïa i Paiem hangtei hapoh dorbar jong ka Hima Mylliem, la ong ïa ngi ba kane kaei kaei baroh ba ngi la leit ban phah scrap noh ïa katu ka hukum, hynrei i ong ba kane baroh ngam lah namar balei, kane ka dei ka direction kaba wan nangtei napoh District Council ba nga shu sign beit, ba nga shu seal, u long tang ban shu seal bad shu sign u Syiem Mylliem. Hynrei ka baroh khoit ka jingleh ka direction ka wan lut nangne napoh ka District Council. Te mynta ngi la wan mynta ha katu ka sngi 13 tarik, hynrei ngi khlem lah ban ïakynduh ïano ïano ruh, ki ong ba uta u EM Elaka uba leh ïa kane ka kam ruh um don shane shapoh Shillong, don out of station. Bad ïakynduh ïa i CEM ruh hynrei ngim lah ban ïakynduh mynta ka sngi. Te ngi la wan biang mynta ka sngi ba ngi la ïoh ban ïakynduh ïa i CEM, hynrei kaba sngew lyngngoh ka jong ngi ka long ba i CEM i ong ngim tip, ngim don jingtip ei ei ïa kane ka jingjia kaba la jia haduh katne ruh im don tang jingtip ruh khyndiat ruh, i ong ba u leh hi uta u EM jong ka Elaka. Te uta u EM Elaka ruh um don mynta ruh, mynta ka sngi ruh um don, ong dang don shabar hi jong ka Shillong ba in sa wan phai haduh ka sngi Monday 18 tarik. Te kane ka jingleh ka la long ka jingleh kaba ngim lah ban pdiang na ka ïuh raid Nongkwar ka jong ngi, la shu leh da ka bor ban pynkheiñ ïa une u rangbah jong ngi. I daw iba rit iba dei tang na bynta jong ka NOC, na bynta katei ka Bazar India kaba wan hangtei ha Mawlai Nongkwar Block 1. Hynrei ki pynkylla issue man ban pynkhyllem syndon ïa u rangbah shnong. Pynlong politics ba kata ka ngi la tip shai ba ki dei hi nangne hi District Council kine kiei kiei baroh ki ïaleh katba lah namar kitu kiba seng samla ki ïadon ryngkat ryngkat bad ki politician kiba don ha kane ka council, kita ki MDC. Te kane kiei kiei baroh ngi kheiñ ba na ka liang hi jong ki executive member bad jong ki nongshong shnong, ngim sngewtynnat ba ngim pdiang ïa kane ka hukum jong u Syiem ba u la thung ïa uta u acting rangbah shnong. Ngim pdiang haduh mynta ba ngin ïaid beit ba i rangbah shnong jong ngi hi nang dei beit hi rangbah shnong. Haduh mynta kaba nyngkong hi ka dei ka complain ba ki seng samla hi ki wan buh hangne hapoh District Council na bynta ba ngi, u rangbah shnong i ai NOC ïa katei ka Bazar India kaba dei u trai uba long u dealer, authorized dealer jong katu ka Bazar India u dei u Sanbor Roy Thangkhiew ba dei u trai shnong paka ba la heh la san la kha hangtei hi ha ka shnong Nongkwar Block 1 hi. Hynrei kine ki seng samla ba ki pyrshah ïa kata ba u rangbah shnong u ai NOC tang ma u marwei, hynrei ki khlem tip ba ka AC hi ka don jingtip lang ïa kane ka jingai NOC. Ba ïa kita ki kot ki sla hi ba ngi la approve da ka AC hi, ngi la submit lut hi sha District Council, hynrei khlem da study ïa kita ki kot ki sla, ki la shu ïaid lait, ki la shu leh beit da ka bor ban ong beit ba i rangbah shnong hi bakla ïa kata ka jingai NOC bad ban pynkheiñ beit noh hi ïa i rangbah shnong, jong rangbah shnong. Hynrei i rangbah shnong jong ngi ym dei ba shu pynthung dohnud dohnud, ngi da ïaleh hi da ka election, da ka vote hi, da jop da ka hok hi ban long ka rangbah shnong ruh, bad ym don mano mano ba lah ban pynkheiñ khlem da kata ki daw kiba aïu bad khlem mynjur jong ki rangbah dong hi jong baroh ki dong kiba don hangtei ki shnong Nongkwar. Ba bun hi ki rangbah dong ki don hi sha ka liang jong rangbah shnong, hynrei ki don tang katto katne ngut hi kiba ïa pyrshah, kiba ïa don sha ka liang jong seng samla.